jingla ban lejbu ya arngut kisamla ki bla Kyrni how Droks lengba ka jing ai jing manjul jong ka Kmie kata ka khandai terik jemang arajar arpusaw haka rehabilitation center kabodon hannong ba gahoti ka Alive Again Foundation kaseng new trap youth council HYC kalanang yo ya kalat kumnu ban prilenti ya ki weipat kisamla hadien ka jingmi shakmat jong ki Kmie ki pa bla pan jingerap ban Phah Sumar lang yala ki jong ki Khun haka arpsaw terik jemang arajar arpusaw kiladon hadu riungut kisamla ki Kyrni bat ke HYC kelala bandit simti ya arngut kisamla ki Kyrni uwei udai na Viva Road bat sa uwei na kasnong ompling kat ba saungut kisamla ki Kyrni how Droks kidei ki belawan yelam da ki Kmie ki pa haka office trekam jong katei keseng kini ki saungut kisamla kidei na laka jong kasnong arngut na kasnong maurung keneng uwei na mau korwat bat sa uwei pat na moyong haka jing Aiti bat ka jing tep jong ki Kmie ki pa ka HYC kalabu ya ka jing terwa ya ka Alive Again Foundation ban wan simti ya kini ki samla na ka office trekam jong ki khnang ban yo ban a ya ka jing Sumar ka paka na ka banta ki te ki samla bat kinla ban wan phai pat da ka jing ka batmai kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki Bangalore ai creation jong banta ubnai ha ta ba ukhaw yu unia kong uni udai khau plus f ukhaw fortified henrai ba ukhaw 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhaw ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jungi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrai ba uni ukhaw 45 don jinga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ke jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhaw ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong Kmie ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhaw 45 ba fikran ya ka jing shisha lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya